Nagabenta ki khubor baman kasni pet bat subscribe ya u an kajuk wat kam menta kala jurbha kumjuk ki ba ai kam bat ki samna bas danghi kilami bha tang badan bet ki jingduna hangni hangtai na kalyang chung usamla pen scam w yuria badai managing director jongka jets 24/7 ulapen pau ka jing snodiau halor ka jing penslam jongka office ka DTO ban ai allotment order shikinong apply ki permit na ka bentaban kamai arshaka haba ai jing kren shikilat pathai khubor usamla pen scam ula ong ba ka jing penslam ban ai ka allotment order sha ki samla baladep apply klakta shisha yaki namar ki samla bamdan kam bamdan jam bat ruki kwa ban kamai da ka hong ula pentip bagini ki samla ki la penbiang lut nadong shadong ki kot ki bakentup ki affidavit ki residential certificate bat ki wei ha ka bakila lit submit shaka office jongka jets bat nakaliang jongka jets ru kala shimkhya ya kane bakala lit banbo ha ka office ka DTO ki kot jongkini ginong apply kumta ula kerpat ik office jongka deputy commissioner ya u DTO bat ru ka board jongka RTA bakin shimkhya no kloi kat ba la khnang baki samla kin yo no ban kamai ki arshaka da kahong bat kamai kat kum kaan shu lo ong baka sarkar kariban penslur ya kum kini ki samla ki bla persyang ban yang halaki jongki kejat ban kamai da kahok bat da kalenti jong kaan ni ka kamat kalau ba kongsan ba na benta itu ki applicant ki ba apply ya ki allotment order ban apply ya ka permit na benta asyaka hoat nakaliang jungi ni penpa ko jing sngo diaw ha bede ba kani namar ba ya ki kot ki slai ing la penjang lu mangina dok sedang ki wan ban bu be chne ki wan submit be chne office jungi na ade ki affidavit ne ya ki paro ki slagi residential certificate ne ya ki parking space jongki te nakaliang jungi la kat bagi wan submit ni penbiang ni check but nakaliang jungi la libu lo be sha DTO te ka jing slam jong kani ka jing slam jong kani ka allotment order ka day be hi na nakaliang jong ka RTA kabade i deputy commissioner i bade i chairman by secretary de DTO ki bade ban khot i meeting ban pelat ya kane ki allotment order de nakaliang jungi ni sngo dia ba bade ba kane namar ba klakta shibun ba na benta ki applicant ki ba kwa ban kamai hok ban kamai dakaan bat ba ki balawan khmat ban apply kini ki permit asyaka ke ba terus kam ngasu pak kli pi kene kawai ba ke emo ka ba kidan ban ong ya kini ki ba de kmi hakani ka jimpala ya ka allotment order nakaliang tunga ngasu kerpat ya i deputy commissioner ya i DTO bat ya barok ka board jong ka RTA ba kin numpen slam shu abai ba kani namar mentala nyu prabanai kini ki samla kila shu am namar ba nakapor namar ba ni don ru ka WhatsApp group ka bangi la bo ye kitu ki applicant te ni ba nakaliang juki ru ki ong nila kwa kamay no rebeli ka slam ru ba de ni nakaliang jungi kwa ai ban pensai ba ke ga ba ka responsibility ka ba ni day ban le nila le 100% nila pan poilo ki kat ki slash DTO nre DTO office nre pan ngamtet nakadaw yu ba adu mentaru kidang bat kidang islam kani ka kata ajor ba na benta ni ki samla kam kam jam ki bakwa bandan hakani ka benta ban kamay lemba ki arshaka bat ki ba kwa ban apply de ki permit bikin kamay kat kum kaan bat kade ka kamram jong ka sarkar ba kade ban IMC ban encourage ya ki samla ki ba wan shakman ki ba persyang ban yang halaki kejat da ka ba kamay da ka hok ba da ka lenti jong kaan hawi de ba kani ka jing kamay ki arshaka nga kerpat ya ka sarkar ba kanum kinsting bat ba kanshim kia hawi de ba kani ba jing jungi ki aggregator bat kinongnya arshaka ki ba apply ya ka ba menta ki ba apply ki allotment order na ka benta
begin apply ya ka permit arsyaka